Hakene mas bukuit inta duai nakabanta I Iliana Ameri nongneng bedon jing pang jing sistem. Bismillah sang mas bukuit nobar kendai pulai. Kendai pulai. Kakatenguk pa badukun badamansem bakud amen ka jing e jung trai jung yu Jesus Christ bad ka jing e jong ublay lembat ka jing silok jong mansem bakud kinon rengkat bad pi baro rengkat bad pi ru kohan men kopara ngai ka jing snungu ngai ka jing ro ngai ka jing kublay ya trai Jesus na ka benta ka jing e ka jing kerku ka ba ula tesei ha kajung em kajungi kamtame ula rui la sumaringi ula penlajengi nagajing pang nagajing stom nagajing ma nagajing mansau nakibor jung ksut nakibor jung mansem beman menen kesngi bad menemen med bad menta kesngi saji senu aingi kene kesngi kebatmai kebadap dagajing ei kebadap dagajing isnei gajing u Sachi sen hagan egasngi utrai upan kan mau yang abadepi bamangi ngidai banwan kam jan shu bangidai banang it yu hakar kom kebakerpang palat ya kebangi it palat ya kebamangi ngi wan hajan jung ya kebangi lale hakin egasngi kibladep kohan men kopara banang it shu yu utrai hakar kom kerpang banwan kam jan shu ngidon kam hi kebor gejung namar ngitip kumbamau wong kan mau klemanga pimla ban lei ei dari matagdau ha kan ek step token ko han men ko para ngi ai sachisin ngi ai ti la de sachisin ha ka bor blei jung bama nang peit nang kmi nang ri nang da unang ai bor bad unang krosyan yangi bamangi kumki khon gi jung ngi nang la ban i yu ban ngi la ban wan kham jan shu kumjuro kohan men ko para ha kaneka step abang iwan ban simenta ha kaneka mas ke bukhoj ngi haban pen khoj ban pen suba yala de namar ngi la laptop namar ngi la pet ngai no blay lengba kijing duna lengba kijing plot brew jungi den mata kadau da kijing kuslai yala kijong ki pop to ken menta ngindem ngungon hakmat ukris hakmat utrai hakmat ublay pa ngin penmap na nagbanta ki pop kisang khnang ba mga mapi ngilong kita ki breu ki bakut ki breu ki babidor ban simenta ha kane gijing len yam ka bakut nga phla how blay badan bor baro badapi kahan men ko para bang lale pop sibun da gijing perkat da kiten da ki kam da gijing leklet da gijing le palat junga da gijing le palat bakraw e junga namar katra ngakarpa dia kamaria bukhoj kabaya isa kate soti ya ke angel bat kirukoj badapi kohan men ko para banduai nagabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unisne yangi
Mandalam abi ki pop jongi unyalam yangi sha kajing bom jukut. Amen. Kenrat ko pleis yangi. Try kenrat ko pleis yangi. Kristo map ko Kristo rap ko no penim jongi penim yangi. Try kenrat ko pleis yangi. Try kenrat ko pleis yangi. Kristo mako Kristo rap kono penim jangi penim yangi. Dongin yaduai ha kanai kamas kebukun yaduai na kebenta kajing jatat jong kemansem jong I Arius puwen. I botrai unmap yaki pop kisang yaki lat kelat kitam giduna bat nun yalam ya kemansem jong I sha kajing suk beneng. Yiduwaru na kebenta kajing kesem jong I Fulgen Karbani bat Delphina rentong bat pengut kikun kikti kicongki. Yiduwai kamtam na kebenta I wanda ibadan pedeng kajing pang kajing stam banyo ya kajing kot kajing kia kabapura hakal yang kamet bat kemansem. Ban giduwai ru na kebenta I Joshua ibarake ya kasngi kha jung I menta kasngi. Ai botrai nang kurku kurdo I na kajing kot kajing kia hakal yang kamet bat kumjuru ha kajong kemansem. Ban mai I nang he nang san ha kajing tebreu ha kajing teblai ha kajing ya ki bahinga sam bat ya kabalang kajing u. Koblai badan bor baro bat bom jukut. Me balas bun ban ai hangi ya kajing ba kanja beneng. Leng ba kajing kha ba arsin jong ka baptisma. To ai ngi kerpat ba gitu ya ki ba me la penlong ki ba me la ban yo ya kajing bom yapshu. Dak ba penman hok yaki. Kinla dak kajing penyai jong me ban poi shadu kajing yap kajing dap miar jong kaburam. Daw try jong yu Jesu Kristu kon jong me. Ubi imbat basancha rengkat bat me. Ha kajing yalong kaway jong men sembakut. Ublay junam la junam. Amen. Kun changka long kami chu kabala long kariunge Henry pa chong u ulalong ugrik la krenia ro bhai u dagi para bange Halistra bat Iconium u Paulus ula kwa ba Timotheus on senranya u kumta ula shimya u bat ula oshare u nakadaw chong kichu kibala shong hakito kithan nama baro klati ba pa chong u ulalong ugrik kat ba kidang ya leng ba kishnong kila iti ki ban rakhe ki rai bala kubur ki apostol bat kitin men kisan ki bah Jerusalem. Kumta la penang penklanya ki balang haka cingej, bat kila nang bun pat man kasngi. Bat kila yai limba ya kathan ka prija bat Galatia. Nabala kangai ki damen simba khut, ban ya labe ka kitin ha Asia. Bat haba kila poya persya ka Misia, kila persyang man le sya Bithania. Henry men sim jong Jisu, syam la sya yaki. Kumta kila yai bet limba ka Misia. Bat kila lech syadu hiar syadu terus. Bat kejing ipau kelawan Paulus menmit. Uwe ubriu ubana Macedonia. Ulayeng bat kerpada uong. Alesha Macedonia panyarap yangi. Hadin ba ulay iya kene kejing ipau. Shisendon ila warlat banlecha Macedonia. Lamaring ila tip syai ba ublay. Ula khot yangi panyarap ka gospel haki. Kaktin chong try.
30 Pak, nomor news Pak Kendai Kau. Yang John jauh trai, wai kijing wai bapin skelpen, risaya utrai ko ben clear, syakri da jik ben ya utrai, jauh ingi awan ban roi ben, Hallelujah. Utrai don rain kat bat pi kai jing pule na gospel ba khoi kat kum u Yohanes kaburam hame ko try hakata kapor u Jisu ulong hala kisenran lada kaperthei kai si yapi totip bakal isi yanga haswa bakan isi yapi ba pin daladei Kijong kaperthei kanchin dalai yala kijong Henry namar pimdei kijong kaperthei namar ngalajit yapi na kaperthei na kata kadau kaperthei kaisi yapi token mau yakaktin kabangala kren hapi ushakri umlong kamkrau ban yaukan rajungu lada kiban ben yanga kinsa ban ben yapiru Lada kisumar ya kiktin junga kinsumar ya kijong piru Henry kinle ya kane baro hapi nakadaw junga naba kimitu yauta ubalapha yanga ka gospel jong utrai ka jingiro yame ku Chris Kohan men kopara ha ukris ha kine kisngi ki beladap pilo yasngau kijing pusan pilo yasngau na kijing pule kam tame na gospel kabau Jisu ukhot wer yangi iwe paiwe ban yaisa ha u ban it ya u ban bud ya kijing hikai jung u ban im ya kajing im jongi kat kum kita ki hukum ki ba ulai hangi ban kum juru bang ya dei ban penskam ya kajing ya dei jongi markal yang ha kajing it
Kini ki bau Jesu Quran yang i kampun sen hai kini ki sngi ki bladap lengba ke gospel kerpang Henry menta ke sngi pat ngi yo sngew bat kasai kedar yang abad pi ke bau Jesu Quran syapang ka jingsha pensutom lane ka perthei kan isi ia pi ka perthei kan ban ben ia pi namar ka perthei kala le shwa ya kane hangabaro namar pilong kinong bujunga namar pimlong jong kane ke perthei namar pilong ki junga dei nama takadau pihak bansha ya kane ke jingsha isi pihak ban yai lengba kine ke jingsha ban ben kane kadai ke bau Jesu la kran shai na ke banta junga ba jung pi ha ke gospel ba menta ke sngi ko hanmen ko para hatong ila keli na em yala de bat ngis ngutu na em balei ka perthei kaisi yang ba dia pi ki Kristen balai ka perthei ka kwa bamangi ngin sa ban ben ha kikti jongka ka eken kane ka perthei ka bau Jesu Kren ka perthei kadai kane ka perthei ka bamanga ngiem ka bamapi pim piat pieng kane ka perthei kadai ka perthei ka ba dap da gijing snew ka badap da gijing isi kabadap da kata ka jing bomdan jing sngutu yano kibadap da kata tang da ka jing snubha kabadap tang da kata ka jing kwan yalade kanai kadai kata ka perthei ka ba Jesu Ukraine yang abade pi dari mata kedau ka jing long jong kanai ka perthei bat ka jing long jongi ki Kristen kaya per bag labak ka jing ngi ki Kristen ngi em ya ka jing em jong ka jing kabau blay ulayangi kabau Jesu lawan ban hikai bat kabau lapan isai yang abadi pi ngi ki Kristen ngi don kata ka jing snutu yaladi ka jing snutu yakiwei bat ngi don kata ka jing pediang yakiwei bat jing pediang yaladi ngi kum ki Kristen ngi don kita ka jing long ka bakerpang ka bangila ban map yakiwei haba ka perthei kamla ban map kine baro gijinglong babha kede gijinglong kiba ngi ki Kristen ngi la yo nau Kris ubadai unong suspa ubadai unong pan em jongi dei nama ta kadau kan mau ngi ngim dei jong kane ka perthei haba ngi ngim dei jong kane ka perthei haba ngi dei ki jong ublei haba ngi dan kata ka jinglong blei ka perthei kan kentaj yangi ka perthei kan isi yangi ka perthei kan sa ban ben yang abadapi na kan ka perthei ngin sha ya kita gijing gijing jinjar jong gijing em kat ba ngidang em ha gijing em Kristen jongi kan mau u Jesu udai ublei balawan sha kan ka perthei u ai yangi ya kan ka jinglong blei u ai yangi ya kan ka jinglong jong ublei haba mau wadu tau blei bawan ayangi kata ke jinglung blei usha ya kine ki jing jinjar baro usha e ke jing sha kantai usha e ke jing sha ban ben usha e ke jing sha chutom bat kampalat usha ya ke jing yap thadrong halor gading na pet ke jing em jung Jesu nadu baus lakhayu tang sudep kha usha ya ke jing sha chutom dakaba u Herod upersang ban wat yau Jesu ban peniap yau hadin ke baptisma ngiyoi hakapol baptisma ngiyoi ba uksud wan ban wengno lane ban simno ya kato kebor jong Jesu kam tame ban penjulor ya ke kamram ke bau blei kupa ulu pan kam tiu ban ai ya kene gejing long blei hanga badapi ngiyoi kat bau dang em ya gejing em jung u ban pendap ya kana kamram ke bau bleu ke pawayu ngiyo ki Farisi ngiyo ki Sadusi ngiyo ki Stadan ngiyo ki tol kenong yalam jong kan yamju ki persang ban penjulor yo Jesu ki kenta yu kumangiong ki leben yu bat hakabakadu dei kane ka perthei ka barai yo Jesu ban penyap lane ban yap ba untat yap tadrong kumuta unong ubriu basneu te kohan men ko para dei mata kada wat uneu blei
ubala ay ngi yakane gejungulong blay usha yakine baro ngiru klempep ngi hab ban yai sha yakine ki hatong ngilalong na em kita ki bakloy ban pediang ya ka jing sha kan taj tang nakadaw bangalong u Kristan ne ngalong ka Kristan hato ngi kloy na em ban sha ban ben lane ban sha ikata ke jingisi na kiwe tang nakadaw bangalong u Kristan ne bangilong ki Kristan hatong ikloy na em ban sha ya ke jing sha yap tang nakadaw ba ngilong ki Kristan ngiyo ki Kristan ki banengkong makiro ki lai sha ya ka ne ke jing sha shitom ki sha ya ke jing sha ban ben ki sha ya ke jing sha yap namar bakilong ki Kristan namar bakilong ki Kristan, namar bakilong kita kinong but jung Ukris, namar bamaki kala im ya kita kejing im kabau Jisu la im bat kejing im kabau Jisu la hikai. Iyo hakikam jung ki apostol hakalonong kabahan riu, kine ki Kristan ki banengkong ki shat kemen ki risa ki duai ki ruai royo blay ki ong namaru blay ula ibit yangi bansa ya kene kejing sha ban ben. Ublay ula ibid yang i bansa ya kena kejing sya akan taj. Ublay ula ibid yang i bansa ya kejing sya sutam bar kejing yap. Ngi pediang ya kane. Namar ba ngilong jong ublay ngimlong jong kane ke perthai. Kane kade kejing pediang, kane kade kejing ruai, kane kejing ro jong kene ke Kristan ki banengkong. Kohan men ko para manga ban mapi hakine kisngi ngiyo i keleng saudong keperthai keleng saudong kari India jungi menta ki Kristan ki sya ya kene ki jing sya ban ben wat lengo wat kuslai balai ngi sya ya kine baro balai ngi sya ban ben balai ngi sya kan taj balai ngi sya ya ki jing sya sutom balai ngi haban sya ya kene ki jing sya yap kan mau namar ba ngilong ki jong ublay om jong kene ka perthai kabakungsan kadai kane kabamanga mapi ngidei bandon halade kabamanga mapi ngidei bandon halade kata ka jinglong blay ladangi don ka jinglong jokane ka perthai ladamangi ngingopno lanangi habjulop aki jinglong jokane ka perthai ngi nom sya ya kita baro ar habangi habjulop hagi jinglong jokane ka perthai da manga mapi ngi ngopno hagi jinglong jokane ke perthai hagi jing sneu jokane ke perthai jing sngubha jokane ke perthai ken mau nginomyo ya kata ke buram hakmat ublay nginomyo ya kata ke jing sup ke mamanga mapi ngi khmelenti hanrei haba ngi im ya kata ke jing im Kristan ke bapura haba ngi im ya kata ke jing im Kristan ke basisha haba ngi don ni kata ke jinglong blay hagi jing im ke jingi waladang ngisha igi jingsha sutam waladang ngisha igi jingsha ban ben waladang ngisha ban hadu ban IT no yala ka jong ka jing em hanrei ngisuk mensim hanrei ngiyo ya kata ka jingsuk ngiyo ya kata ka jingkurku ngiyo ya kata ka buj ka bor ban job yakine baro badu deu bleken uban ayengi yakine ki kohan men ko para dei mata kedau habas dang ngelong meni u Jisu hakine kisngi ke belada buang to yai sa hanga to im ya ke jing im jung pi ha ka jing I ka banga ngala aya pi to im ya ke jing im jung pi ha ka jing yamap ha ka jing snutu baro Jisu kwa yang iken bangin don ya kita ke jinglong ke babha ha ka jing im jung I namar kene ke jinglong babha namar kene ke jinglong jong blay ke bangi persang ban em lane ke bangi em ka ai bor yangi ka kersyan yangi ban nang lasusu ban sya ya kene jing sya sutom kohan men ko para token menta ke sngi ngiduai ngipan ka bor na blay ngipan ke jing isne ke jong blay khnang ba manga mapi nginang lasusu ban im bha ban le bha ban nang penraham ya kata ke jinglong blay ha ke jing em ke jungi khnang ba mangengi laban sya ya kine ke jing sya sutom ya ke jing sya kan taj ya ke jing sya ban ben bar kum juru ban pha ya la ka jong ke jing em namar bangilong ki Kristan and your Jesus Christ
Tengin yang ngin play la ka jong ka chinget ngangit How they Father and Barbara, and how happening to that is the grace of kun mamarwe chungu utrai chungi ya balapon naman sem bakoj ya balakha na kamaria tesati umala shala bain hapo pintus pilatus la sanar pnai u la ya balatab yu la yar shikbayap ha kasngi ka balai ulami pan ke bayap ulakiu shabneng usong shakaman ublay pa badan bor baro nang tra wan pat ban bishar ke beem ke bayap ngangait how man sem bakoj hakabalang kathalek bakoj ha gajing selok kerukoj ha gajing mab ekipop ha gajing mi pat kado bad ha gajing embom jukut amen Lai Spa Prakwe. Toduai ko para baka jengknya junga bajong pi kan long ba priang hunak madu bleu pa badan bor baro to try priang iknya na kiti jong pi na ka banta ke jeng ro bad boram bad kerteng ke jeng u ka jeng man to yang i bad balang bako jeng u baro ka wei ha ka jeng isnei jong me ko try ngi kerpat to priang ya ke jeng terwa jong ka ying ka sem jong me ba hapo kajing yarab jong kajing yada jong me kanom du no ya kata kaba layo pediang bad kan yo ya kajing janai kibane jinom dau kris utrai jongi amen utrai don rengkat bat pi to kentiu yalaki donut to ngenai utrai ublay jongi da shisha kalong basong hog bat ka badai ka dai ti jingi bat ka jing pen em yangi haki por baro banyaro yame ko kan rat hanrei kam tam ha kan ka por banyaro pendan buram susu yame na ba yo kres kulang brot pas kha jongi lakinya namar da ka ba utrwa ya la ka jong kamet u lapen pura ya ke jing kenya barem ha ke jing shisha jong ka dingna da ka ba IT yala de ha kikti jong me na ka banta ka jing pen em yangi ula pen i yala de bau long ulung do kaduan badu khulong brot jong ka jing knya namar kata haba ladap miar da ka jing kemen paska ka perthei baro ka we ka risa da ka jing ya ro yame ki bor bdeng ru bat ki kan ho nangel ki ruai lang ya ka jing ruai jong ka buram jong me bat ki apan bena klem sange Play
Hosanna, Lord, why you pleasure throne? Hosanna, you bless to know. And Yaro, you are one, God can take you throne. Kaburam chung me. Hosanna, Hosanna, Torah, you bless your throne. Hosanna, you bless to know. Dasisha melong bukot kotrai katamay jong gajing kuj baro. Namar katra ngikir pad yame, topan kuj pan kentang, yakine gajing turwa jongi. Dag bapa yaman sim jong me, kum kam jer halor jongki. Bakin kelalong yangi, kamet bat kasnam jong utrai jongi, u Jesu Christ. Hakapor baladi no yu badala kamon ngobha, ula priang ya gajing syashutom, ula shim yokpu, bad kebaingu yame, ula kedia yu, badul ay hala kesenran u ong. To shim batobam na kane pibaro, namar kane kalong kamet jonga, ya keba NIT na kebenta jong pi. Hagajuk kam enda lalayabam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ulai hala kesenran u ong. To shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai bad bom cukut ya kebaen penmi na kebanta jong pi bad na kebanta kibabun na kebanta kajung map yakipop tole yakane ban kan mau yang kajing maya jong kajing nge Kata sin bagi bam yu leukku bagi ben na kajing ya jong me kotrai namar kata ngi bapan menta ya kajing yap bat kajing mi pat jong u ngi terwa hame kotrai yukpu jong kajing em bat yakukuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar melanyeu yangi babit ban yang hakmat jong me bat ban shakri yame dag bas ngawret nge karpat yame bangi kibayo banta hakamet bat kasnam mokres ngilong kiba lapanitali kaway daw men sem bakod tokan mau kotrai yakabalang jong me kabala priang hasatla ka perthai batopen janaya ka ha gajing it rangkat badopop leo ukpa bakod jongi uwal bat marwen ubishop jongi kakan hun ki bishop bad baro ki lengdo token maulem ru yaki henman ki para shenrang bad kentei kerpang ya i yakmen sim jong arius puwen ki ba melakot ki balayothia dak bakermen ya ke jing mi pat bad ya baro ki balaklat no ha ke jing isne jong me to pediang yaki sha ke jing shai ka khmat jong me to isne yang i baro ngi kerpat ya me barengkat bad kamariat hesoti bakhuj kakmi jong ublai ujesa bakhuj ukurem jongka ki apostol bakhuj bad baro kerukhuj ki belapen sngo bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jung embom jukut bad bangini ro bad pandon burom yame daw kun jong me u Jesu Christ. Dau lembadu badhau kan long hme bleuk pa badan bor ha gijingelong kawai jongmen simba khuj barok kaboram bad gijingero junam la junam
Amen. Kumba la hukum yang ngi daw nong pen em bat kumbal hikai ngi daktin blay ngi nod banong ko pa chungi uba habneng kalong ko bakhoj karteng chungme kanwan ka hima chungme kalong kamon chungme ha ka kandeu kumba habneng to ay ngi mata ka jungbam chungi ka bahala kasngi batama yang ngi kerengkang chungi kumba ngi rogi ma bi ke beles new yang ngi badwad yalam ngi sha ka jung panchoy hanroi de perlaj to penlaj ngi karpat ko try na ga jing snu baro ha ga jing spon chong me to ai jing suk jing sanya kis ngi jungi knang ba da ga jing rap ga jing isnei jume ngin lai barabor ka pop bangin yo jing da na ga jing jenjar baro kat ba ngi dang ap kmelanti ya ga jing kraman ba khoj bat ga jing wan pat chong nong pan em jungi u Jesus Christ Mamar kecume kalong kaima kecume kabor bat kaburam chinam la chinam Kotra Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk nga IAP ka jingsuk jonga nga IAP wat pet yaki pop jongi henro yaki jingai jong kabalang jong me bad ha ka jingsbun jong me to ai haka ya ka jingsuk bat ka jingatali ka wei kat kum kamon jong me mame ubi mat basan char jinam la jinam Amen. Kajing suku turai keran barabor rengkat bat pi. Ringkat bat piru Tong ini terwa ya kedak kajing suk iwei ha iwei pat kajing suk bat pi. Kajing suk bat pi. Tuhun lang rojong ulay bebagi doki pok Ha khmi ukun long brod jong oblei ha khmi ubakit no ekipop jong ka prathai suk yang ngi bla shakhat sha ka ne ga jing khawai jong ukun long brod ko kan rat ngam shong hok ka man rung apo ka yeng ga chunga han rei shong tak nak tin ka men sim chunga kan sakhia hi ka mat bat kasna mo kris kan rei bat kini nam ngi sha ka jing yam bom chukun amen Kamatas nama Chris. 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 Kamatas nama Chris.
Pak Hatra. Semi kejung duai Jubilee Duai bagi kejung jume kan pen keladu ringi Syai kenung lur lengka bom ju song taj Ban bed eki sembai jong ke gospel Duai bagi to ke sembai kan pen keladu na syapo Ya ke jaj ben riu badi ke pertai mariang barok away Ha kejung kemil inti bati kena ya ke beneng batamai Bat ke pertai batamai Haba dakit bo jong kejung pemban laweng no Kaburam jong me kan tan shan chinam tai bagi jong jong Jubilee kan kersu biang hangi ki pilgrim jong ke jingkerman ya ke jang lut bagi tia jing kan sel habneng ai bagi ta ke ju ke jong kan pan priang ya ke jingkerman bagi jing suk jong nong suspa jong hasatla ke perthei shame ko blai jong bala kerku chinam kan long kaburam bagi jong ro chinam amen Kok pa jungi Kenuan kahima jungme kalong kamon jungme aga kendau kumba habneng ai ngi menta ke jungbam jungi kebahala kesngi matama bengi kerengkang jungi kumbang rogi ma be ke belesne yangi adwa dia lami ngi sa ke jung pensoi hanre de penla jangi na ke basne amen kublai ko maria ke badab de ke jungai Utrau dan batpa balakar kuya pana penengki kentei balakar kuya sok kepo chong pau chisu komaria bakut yokmi chong blai teduai nak benta jingi kenong pop menta badak por kecingap kecingi amen kaburam hauk pa badak kun badak mensem bakut Shalom amen Tongin yaduai Ha kajeng bas kem jong me kotrai ngi kerpat to sumar sukher ya kito kibamela perlajim ba habala suspa da kajeng sha sutom ukun jong me kinla ban yakmen ha kajeng me pa jong
Ubaim bat basunsyar, Junom la Junom. Amen. Utray udon raingkad bat pi. Mengkabat Ublay badan borboro unkur kuya pi. Ukpa badukun barman sem bakun. Amen. Amen. Kamas kelawai kilai suk. Ngis ngangu yaw blay. Mubarak hendak usah. Risaku simu pagi pleng Jadwen Maria Nabayu lojing dum naweng Haleluya Tuknen kusim Maria Tuknen kusim Maria Amen. En je roept eruit, Jesus Christ. Amen.